Don bun na pdeng jong ngi ki briew ngi ju wad jingsuk na kane ka pyrthei. Ngi ju dih ïa ka kiad ban wad ïa ka jingsuk namar ba ngi khuslai palat. Ngi ju dih ïa ki drugs namar ba ngi kwah ka jingsuk ha ka jingim ka jong ngi. Ngi ju pynsngewbha ïa lade da ki jingpynsngewbha jong kane ka pyrthei ban wad ka jingsuk ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Hynrei paralok, kynmaw ïa kane kawei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong na Gospel Ïoannis ka lynnong ba 14 ka dkhot kaba 27 ka ong, ïa ka jingsuk nga ïehnoh ha phi, ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai ha phi, ym kumba kata ka pyrthei ka ai, nga ai ma nga ha phi. Wat khuslai na ka dohnud jong phi lymne wat sheptieng. Ka jingsuk kam dei na ka pyrthei. Ka jingsuk kam dei na ka pyrthei, ko para bangeit. Ka jingsuk ka dei kaba U Trai u ai na ka jingim ka jong nga bad phi. Lymda kumta khlem lada phim pat ithuh ïa U Jisu ka jingim jong phi, phim pat ïoh jingsuk. Phim ïoh jingsuk na ka pyrthei, hynrei ka jingsuk ka dei kaba ai U Trai u jong nga u jong phi. Pdiang ïa u kum u nongpynim jong phi khnang ba phin ïoh ïa ka jingsuk. Blei u nang kyrkhu ïa phi.